U Director General of Police, u L R Bishnoi, ryngkat bad u Deputy Inspector General, u Davis N R Marak, ki la ïaleit ban jurip ïa ki kylleng ki jaka thep vote ha ki thaiñ sor bad jaka ba marjan ban pynthikna ïa ki jingshong suk shong saiñ ha kane ka election. Ha kaba ai jingkren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingwan jurip jong ki ha ki jaka thep vote ha Sankardev College, u L R Bishnoi u la ong ba ki la wan ban jurip sha kylleng ki jaka thep vote ka thaiñ sor bad ki jaka ba marjan da ka jingthmu ban khmih bniah ïoh don kano kano ka jingeh kaba ïakynduh da ki bor pulit kiba don ha ka duty lane ki nongtrei sorkar kiba ïadei khmih. Basically, we are visiting the various polling stations in urban as well as the countryside, just to see the security arrangement and to inquire whether any problems is faced either by the police personnel on duty or by the civil staff deployed for the election duty. Just it's a kind of visit to supervise the security arrangement and also to interact with the people to understand if they have any issues.